Ka singku CE society menta kasni ka arnyo tre unai lur kala penlong ya ka jigraki ya ka youth week but ya ka youth sunday ara jar apoi dak penlong ik jinglia kai wa pair hapo ka sinong singku ka bodan hathem riboy district ka phang pareng jong kani ka jingraki ya ka youth week but ya ka youth sunday ara jar apoi ka long ka jing sngo kani ka jingraki ka long sisa ka jingjob bakrau na ka jingwan bani simenta sirham na du ki hap kibaret kenthai bat senrang bat kumjuru ki samla jong ka balang tutrian singku bat lasaki ru ibabun ki jile kai ya ka bala pelong ha ka ni ka singi bamta ngama ya ka ban set ya ka bang adon ha ka ban sim jonga bak ngampoi perkat ba kan long haru kate ki itnak ki penyai baik PRT jong ka si society sengku hangni yang kursamla kai ka bang adon ban ong kalong bang ai ya ka ji yaro ya ki nong elam ki bastat ki presiden lalu presiden lagi ki khot ki executive committee jong i baro bagi don kata ka vision tajing i jai jong ki nong elam ki bastat jong ka society hangne asengku kai kata ka jing i jai jong ki ngan penjubak manga ba kata ka ji jai lane ka vision ka badon haki lase ka bawan ra ya ka jinglong kawe ha KCE Society Sengku Christian Endeavor Society kadon kande ka Christian Society ngai kublai sibune ya ka jing yo i ngai jongpi banwandra ya kane ki program kane ki activities kane ki entertainment ki besgutna adu kata ngayero sikadai ngasyo ya de bangam desu bahkan program kendon hasengku ngasih udon hagawi ke jaka kita gitu nak ngamui dursu bangadon hang neha sengku ngasih bahkan deka jingle ke jingrake ya ke yutwek hang neha sengku ngasih bahkan don hagawi pak ke jaka